Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Ka kur thongni lai kan take po kalar ngunraw kala ay buram kerpang ya u MLA jong ka Ranikor constituency uba Pius Marwen uba longru u MDC jong ka Langrin constituency halor ka jingerap ka jong uban pentre ya ka madan football da ka jingerap pisa na u shimet klem da mang pisa setia na ka scheme MLA kat kum ka jingyo jong ka kur thongni lai kan take po kalar kani ka day kamadan ka baladon nado baka shnong ngunraw kala sedang seng shnong bat hagani ka jaka kat kum ka jingkain jong ka kurthong ni laong bakani kamadan kala don nado kispa snam ki ba menshwa henrei ki ba bon na ginong mi khmat jong kani ka dong ka than kimshim lala satya ban pun orlong wat la ka kurthong ni kala pan jingeram naga por she ka por ban shna pan bha yakani kamadan Kwa ban ai kuble ya ini MLA ibadai ba Pius Marwen naka benta ba yeng naka benta jongi kipat ba nga ai kuble si hajar ngu naka benta jong ba ilale bha naka benta jongi ka kurthong ni ba idon ka jing ka bakra naka benta kanika badan releng ba naka benta ka jing job ka jong ba Pius Marwen ilayaran nakabenta jongi ban pen bahaya kanika madan tingi sngoban aingu bangi sngoban yo kakabu ka bakraw nakabenta ka jongi namal la laipu sansnem ngila yo ban tebut henre ngimpat yu sem kot kum ini MLA jongi iba ajing yarap ajing kersan nakabenta jongi kipat ba bangi kumno ngi kipat ba ngi don kam ngi dawa khma jong ila pendep lut ya ki jingkwa ki jongi tinga kitbok kidaruyang nakabenta jong MLA jongi ba insa yo ka jingkot ka jingkhya watla hapdeng ka jingbun kam ka jong ndre ilala ban pendep ya kini ki kam ki jingkepat ki jongi kipat ba tinga sngoba kat ini MLA ngam padju sem menu ndai tang menta ngala sem hakanika kenti ka ba menta nadu bangadang bangala yo ban thebut hadu menta laipo sansnem tam ngam padju sem tang menta ka kenti ka banikong banga ya kedu ya kum ini MLA ba ilale sebun bat ilale bahana ka benta jongi ban nga ngiya ngikum ka kurthoni ngiya bu jing duwai man kapor man ki benai ba ublei unang kersian ba ublei unang the kerhai ka jing kirku halor ka jing im ka jong ba in yo ka met ka ba kot ka ba khia bat ila ban sen sal nadu menta hadu ka ba kut ba imla ban kelon lanu ru kat kani ka jing le ba jong ngiru ngikit bok keryang hadu man ngida don kata ka jing angnut ka ba kraw bat ka ba sngokhya ba ine MLA jongi ilong iba job nadu menta hadu ka bakut ka kerta ka jongi tingar ngandon sibun ki kentin ban yathu hakmat jongki hakani ka porndai khubra sibun si hajangu ya ba Pius Marwen menta hakani ka sngi warla phimla banu yadon markhmat bangi ndrei tang ka jing ai khublai hakmat jongki ba pinang san nang roi hakakam ka jam ka jongki te nakam sa kani ka kam ngasngau ya ka ban perpau hapleng jong ka kur thomi bro ka wei na ka jing sngu jongi na ka benta jong MLA jongi ba Pius Marwen iba lales isun na ka benta jongi ba ila sngew la snap ya ki jing khot tepat ki jongi na ka jing pan jing yarap na kamta ban pentre ya kani kamadan sinong jongi kani kamadan jongi la slemba ngimla ban tip ya kan nadu meno bala sedang banti ya kani kamadan ban penlong kamadan jingel kai football na kamta kajing don kam nyoki samla sinong
tang bang isutu ba kanika madan kalalong nadu badang long kasinong te ho banadu badang long kasinong ban song sinong hangni kanika madan kalong ka jaka ka bakim ka bawit bat kalong ka madan ka ba ka bombiang hakajing sisa kamlong kumni kumakala minta bala putut kumni kisamla kiele football hangni kidon kisamla kibadon ni kasap yele kai tang ba don madan de na kamta kata kadaw ya kajung jongi ya ba las nosun na kamta kani kajin don kam kajongi de isngoban ong babaro ho kinong nikmat kidon makanya konstitusi jongi kibelawan yang menikmat Andre kita baro kilayawan teman sem ajing yarap nam ta jongi dai tang menta akaba uniu MLA bi jongi lagi kani kamadan ba wan poi hapok jong kani sinong jongi bila kerpat ye ba in sobhaban ay ka jing yarap na kamta kani kamadan kumta dai na kata kadaw ya kabangi ngis ngungu na kamta jong u ngitip bahaka jing bon kam ka jong u bat om dai tang na kasinong jongi badon kam ya ka jing yarap jong u kuwe kisinong ru ki don kam bat nginget ba ula ban yarap ya ki baro hapleng kikat kita ki jing yarap ki babun kam ki jong u bude pendep te henrei mentangi ru ngelayo bentalem na kamta ka jing jong u bat kat kani ka benta ya ka bangi ngelayo ngesnoban ong ba ngimdon ya ka ban ai na ka benta jong u henrei tang ka jing sngongu bat ka jing sngongu jongi kalong si hajangu na ka benta jong ba ila ban yarap na benta kani ka kam ya ka bangi kepat na kamta jong u ba un yarap na kamta jongi baro ki MLA ki bula ceng baru cikata jelada sedangkan ki tetat menoi buci cem bu udah kit kyu udah lek citom hadu da enna anu akam udah kru dah lajong dah kemat lajong ban penji pensneu yi ayu don kam baro te bat cisneu kubur menoi bu karnu yang ukit kiu ya kur ya jajong cibu ulala ben pentre ya ne madan yang ci bula sateng jelamen ciu ya cenong ya tawa ula lela ya ka generator yang bun ai kentoy na cenong wa ladap elam la ti karnu ci dap de yang kemen bu cicorat nan nu MLA sa colot la anu tinga kwa ben ai ku blai la benta yang MLA badon burom yang ci bu unsa imlem lenoi hak khamat un long tau klur bun ya lam long toy la benta yang ci ru rit pat noi hak nong rau